Lada pi ngau ear, ngau kia jing mut minta kamiet. Lada ka donut jong pi kadap da ka jing kus lai. Pi ngau kombadon ka re ka ba pi persyang ban ngau to Henry pimla ban pei pang bat baka jingdum kawan ban tap ya ka jing mut jong pi. Wat ken randian but wat du jingkermen but wat du men siem. Tus ngaplut ya kani ke jing duai menta bat to ailat yo blay ban keren syapi menta. Ko blay ko kpa baim ha kani kamien bat kani kapor bat ka klip mat pamenta ngawan syami metip ya kecing sier kabangakid hakadonut jonga Mayo ilot ro ya kacing kuslay kaba omdan batim. Nga iti lot hami menta ya kacing perkat jonga. Kamen siem jonga bat ro ya kamet jonga. Tuweng no okotray ya kacing siir baro. Tupin kala ya kacing kuslay siya kacing suk kajong mi. Goblay hagani kamien tawan sa lembat nga lada ka jingdum ka ker saudong tolong mami ka jing syai jonga lada ka doonut kasdang ban syep tiang tolong mami ka jing syangan jonga topha iki angel jongmi ban yada yanga ban ker saudong yanga pat ya ka yeng ka sembaro jonga Wat sya aku try, baka no kanu kabor, bas niu, banwan hajan jonga. Wat sya, baka jing siir, kan sin syar ya ka doonut, pat ya ka jing im jonga. Ha ka kerteng jong Jesu Kris, ngakan taj ya ka jing siir, ngakan taj ya ka jing kuslay, ngakan taj ya ka jing dum, kabawan rung ha ka jing im jonga. Namarba ublay syamla ay hanga yaka mensiem besier Henry u ay hanga yaka bor kecing iet baka jingmut kapas kem medan bat nga kutray bat ngamdon kam ban syep tiang syo ko blay ko kpa menta nga syong ha ka jingsuk jong me nga bu no ya baro ki jing e jonga hami bat nga IT ya kani kamien hakti jong me to ai ke jingsuk kabapalat ya ke jingmut brio kabakani kapertay kan omla ban ai bat to penjan ya ka donut jonga ha ka jing iet jong me kat ba ngadang thia dori bat to sumar yanga bangandup yaine barabor ha ka jing iet bat ka jing ai e jong me ha ka kerteng u Jesu Kris utrai jongi amen lada kani ka jing duai kakta ya ka doonut jong pi pimlong marway Henry tawan lang bat ngi da ka ba join ya ka kenhon duai lang hangni ngin nya duai lang nakabenta jong pi man kasngi batru lada pi kwa bandang kamjan sya ublay pila bandang luat ya kas nyau sngi jing duai guide ha ka link ha description dongin ya ya lang ha ka jinget om tang menta kamiet Henry man la kasngi wat chuklet man share lam shaki weiru bat tho amen ha comment do blay unkir ku ye pi baro